Kabenta kabangakwa banya selok hagane kapor kabamenta kalong naka kitab kajong u Isaya ka kitab kajong u Isaya kalenong kabanriu bat ngan pule hapi nado ketukot kabaningkong hado kabapra ka ktien kajong u Blei ka ong kumni haka snembos Usaya ulayap ngalayo iyo try Bauda syang halor ka ket bajrong, bat balapen kentiu, bat ka jan champier jongu, kala pendap ya ka temple, ki serap kila yeng haneng jongu, wayu la don riutli ki tabniang, de ki arteli utap laga kmat de ki arteli ro utap lagi kjat, bat de ki arteli uher, te wayu la perta hawai pat, Barulong, ubakoj, utrai kipat ke kendau barok kadap deka buram jongo. Te ngalong kordet yanga, namar ngalayap, namar ngau briu, ubatngit kirmiang shentur, bat ngasyang hapdeng upait lang batngit kirmiang shentur, nabaki kmat jonga kilayoi yaus im. Te way nagdaki serap, ula her shanga, barurnga barhem hagakti jongu, uba ula shim daka nap naga duan, bat ula kta yaka shentur jonga, dau, ula ongro, hakmi, kane kalakta yakirmiang shentur jome, te yaka jingbam hok jome, la wengno, Bat yaka pop jome lapen khot no. Tengalayo sngew yaka jing sabau try bawang. Ngan pa yano baruay uban late nakabenta jongi. Te ngalaong ngahane to pa Yanga kita kidei ki kenten nagakten ka jong U Blei. Ka Bible ka kren shapang uwayus ubakraw ubakerteng Usaya. Uniu deus jong ka hima Juda. Balaong daga history baunius udeus ubakraw ngalabanong haginikisngi kibamenta unong sensyar ubakraw ubakibriw ki ije kibriw ki bo ya kajing shania kalabanong namar ula bhaban kren But sakaway ngitip biang-biang baunius wanrah Shibun ki development Lani karoy kapar hapo jong ke hima Juda. Badu neus la kumno uwanra yakajing sensyar kababet. Uneus Usaya ula sensyar kumbasan po artelikisnem. Ulas dang ban sensyar hakarta kabakanreu bat ulayap hakarta kabahanreu po pra. Usaya, udayu tau nong sensyar, ngalabanong ubadon, ya kata kekenhun sipai, kabaklain, bat kabakraubor. Usaya, ula roban wanrah, ya kajing roy, kajing par, hakahima Juda, kabahegini kisngi, kibamenta, ngitrang dik, banyoi, ya karoy, kapar, ngitrang isliang, banyoi, ya kajing kala, kari, bat kajaj banreu, kajongi, bat ngiduay, na kabenta, jong kata, uneus ulale kumta, hakitu kipor, bat sakaway, kabaunius Usaya ulale bagatagalong udon yakabor ban kerkut yakinong ba kibabon bat uday uta unong joptma powerful king ubakraubor kanam kaburam kajungu lad bna kaleng Henry ngo si ban yato yafi
Une ujo usim ubalawan ra ya karoy kapar une ujo usim ubalawan ra ya kaburam jong kahima juda une ujo usim kumbaong ktien pareng unfortunately snow si bakita kijingla jong uban kren kita kijingla jongu banwan ra ya karoy kapar kita ki penlong pen banyu baun sarong bat kajing sarong ga jongu kalapen klet yu ya ka an ya ka hukum ka jongu blei berhadin baula klet no ya kaan bat ka hukum ka jung U Blei ulapan hap yaunius im bat unius im ulayap hakarta kabahan reu popra kidon Shibun kinong yalam kila balong ki political leaders kila balong ki social leaders kila balong ki religious leaders kila balong ki lada kita ki breu ki snow to ba ki day kita ki breu ki bam hap show ki bam kalon show ngakwa banong happy ka jing kalon ka jing hap kalasdang bat kin don ki breu hagini ki sngi ki ban sawan ki ban longkum une usem usaya namar kita kadaw kane ka kubor ka ay ka jing maham nakabanta jong uno leader nakabanta jong uno breu ubaday unong yalam paidba lane unong yalam ya kano ka jing shakri ba untip ya kane ka jing shisha pride goes before destruction ngikan mau yo Lucifer ki jingruai jong ki babang ki batiang ki badon ya kita kabor henry ka jing sarong kalarong haga donot bar haga mensim ka jongu bat la shop no ya una bneng kumta ngapan kan maru ya pi kinong ruai ki babang ki batiang jong ka balang bapin tip ya kane ka jing shisha it does not matter compare kat nong ruai kalabalong lapen pait ya kilo hasun bneng kumbong manore mano let us sing with humility aling in ruai da ka jing snauret bat da ka jing penret kumjo yo nong yalap kumjo nagabenta u pastor but u no ka kubor hagani ka por ka bamenta kalong an encounter with the living God ki kenten lam khmat ki kren shapang usaya henry ka kubor hagani ka por ka bamenta kalong shapang ka jing ya kendo ka jongu prophet Isaiah baru play ubayim such is saying ngong an encounter with the living God piwan hagane ka Jingiaseng ngai pila duai mday tamangin snap yi kijing rai ki babang ki batiang nga ay ngo yo blay baka proclamation ka jing penbna hagane ka janmet lang ba ki jing rai ay ngo yo blay but hagane ka por governmenta the proclamation of the word of God ka jing penbna yaga ktien ka ba imbar ka ba don bor ka jung blay but ka de ka ktien ka jung blay ka ban korkhu ya ki donor bat ki man same ge jongi haga jing ya kendo ka jong Isaiah baru blay ka banengkong ka bangin ya pet haga ne ka por ka bamenta galong u Isaiah ulayoi ya ka jing khot ka jong blay the vision of a holy God ni wan hagane ka Jingiaseng ni kwa ban yo I yakay kadan ko way haga jingim ka jonga habang let si ka Jingiaseng habang let si ka jing shakri yo blay bar kata kalong I want to see God nga kwa ban yo I yo blay Isaiah habo don haga duan uduai Ublay ka jing khot ka jong kalapaw
But hang talo yo sneo, yagini ki contain gibong, holy, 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 ubakod, ubakod, ubakod. Lai sin laong yagini ki contain, ubakod, U Blei ukpa, ubakod, U Blei ukon, ubakod, U Blei umen sim bakod. But habo Isaya, ulayo ya ka buram ka jong U Blei, ya ka jingkot ka jong U Blei, kamut ayu habangi ong holiness. Holiness is the nature of God. Ka jingkot ka day, ka jinglong ka bakarpang ka jong U Blei, but habangi ong holiness, holy, kabamot, kabamdon kano ka jingto bria haka. Kabamdon kano kadakto haka. But habangi ong holy lane ubakot kabamodro ubasngor ubahok ubadabda kaburam nado kle hado kejat baru Blei ukot yang abad yapi uong yakini ki contain be ye holy. Tolong pi ki bakod namar nga long ubakod. Long le no bangin ialap, long le no bangin ruai, long le no bangin ai, la dangim long ki bakod. Kidon Shibun ki Samla ki balong pastor, duay na kabanta jonga. But kaway kabekyong duway na kapanta jonga na mar baki don ya kajing to bria hakajingem kajongki ki shakri yo Blei no peace don jing sok ki shakri yo Blei don jing kmen. Why no holiness don kajing kod. Kibriu ki ialap syapang ka jingkot, kalablang ka jingkot, haka balang ka jingkot, haka sensar ka kadar ka jingkot, haka shnong ka tao, nga kwa banong hapi, larangi kwa banyo ya ka jingkot, ay bangin mat, ya ka jingkot ka jong U Blei. Larang akli pi hagane ka Jingiaseng, pi long ne ki bakot, kanungot ki ban juba banong pastor, ngalong kabakod, ngalong ubakod. Uisaya hagamat kabar. Habolo yo iya ka jingkot ka jong U Blei. Ngasngotanat ya gane gaway. Baune u prophet u jong U Blei. Uyo ya kalade ka jong. The vision of yourself. Kani kalong gabadon kam hagajing yad lenti kajongi kum ki Kristan. Kani kalong gabadon kam hagajing yad lenti jongi kum ki briu hagane ka protay ban yo yakaladi kajongi. Hagane ki sngi ki bamenta ki briu ki sngotanat ban kren syapang ki jingduna jong ki way. Kibreu ki sngotanat ban yo nengkong yaga jing bakla jong kiway. Ki sngotanat ban kdau kti ya kiway. Henrayu Isaya kadu prophet mudur mapi u prophet u day utau breu u baong yagini ki contain thus said the Lord. Pimdon kamban ye kren haki committee ki baharukam haba wan ka sur jong U Blei lengbau prophet haba wong thus said the Lord kumne uong utray kabamot ngayo sngaw ka sur ka jong U Blei ka kren hanga but kata ka jing kren kan orlong utau de you prophet Henry hagane ka jingjia u Isaya kadu prophet, modur hagini ki sniro u pastor, u evangelist. U yang hakmat jong U Blei, wala yo iya ka jingkot ka jong U Blei, but ka jingkot ka jong U Blei. Kalong kum ka yit kmi, haba piyang hakmat jong ka piyo yalade. But haba nga pule, yakane ka jing batay hang ne kabong. Bau Isaya ulayo yalade
Mday tang bo yo i yakidak kibapau shabar em u Isaya ula yo i yakadonot ka jongu bakalong komno u Isaya u yo i yakijing mot kijing prakat ki jongu samla bai ki lok ki jor ka ri bar ka judge bon reu tip yakane ka way ka Bible kong u Blei u pet ya ka ba shapo jong u breu. God looks at the heart. U Blei u pet ya ka donot kom nong ialap kom nong irwai kom nong itrei ya ka kam ka jong u Blei. Ngakan mau ya ka way ka sin one u ialap u professional. But how about one hakmat jong u Samuel udang prakat. This is the one. Uni, uday, uta, ubala sle. Ublei wong no. Uni umday, ubanga ngakwa. One, ukon jong u Jesse. Ubakibreu kim kmilanti. But Ublei wong anoint him, ben slayo, la ben slayo David, but hangta kamiga jingtogabong. God, look at the heart. Ublei upet yaka donot, yaka jing drong, yaka jing nang, yaka jing start, yaka jing la, yaka jing tip, henry yaka donot. Isaya uyo i yaka donot ka jongo. Isaya utip yo telit jongo. Usngo to yakarukom kren ka jongo. Baru ong yakini kikantin uong kordit yanga. Kaniga ktin kordit ka jingmot jong kakalong long balatim yanga. Kalong gabama. Nagabanta jonga, nagabanta jongpi. Banginong korbit yanga. Long balatim balay. Namar kirmiang sentur kibatngit. Kadonot kabatngit. Kajing mot kajing perkat kabatngit. Hagini kisngi kibamenta kiay kita kijing tngit. Kibadon hakajing em kajongi. Isaya kren syapang ka sentur ka jongu henrai nga kren hakane ka por ka bamenta ki khmat jongi ki batngit ka jingmot jing perkat ka batngit ka donot ka ba arsap ka ba sarong ka ba syukor ka ba aurea kita kidai ki jing tngit hakane ki sngi ki bamenta hato piyo inem ba pilong kumta. Ne pinong kumbang way breu, wang utay breu, uday baklim, kat bayalade, udon kat nongot kilok. Ngik daw kti yakiway, henry ngim yo I yakalade ka jongi, the vision of yourself. But kumno ba pinyo I yakalade ka jongpi, pinyo I yakalade ka jongpi. On the pillar yo I yakajing kod, but the pin tip bangi shakri yo Blei yo bakod. Isaya la yo I alade, but habo Isaya la yo I alade, upla yakijing palat kejango. Kanungon na preng jongi hagane ka por gabamenta kiban pla. There is power in confession. Kadon ka bor haga jingpla. Haga balang ka jong Ublei. Ni practice ya gane. Bau no breu. Ubakala ka bamot. Uday ban pla. Yaki pop ki jongo. But ka Bible kong. Utaw ba pla. Yaki pop jongo. Ublei ulong ubayayne ban map. But ban pankot. Yaki jing bom hok jong ubaro. Kane ka Jingiaseng ka ba pikot yanga bangan ialap hagane ka madan nga kwaban yo I yaki breu ki jong Ublei nga kwaban yo I yaki kon samla bakin yo I yakalade bat bakin pla ban nga kwaban ong hapi habang I pla yaki jing palat ki jongi Ublei on karku yangi kamat ka babot. Hadin bo Isaya la pla kaway ka banga snow tanat the touch of God
Ladang hagane ka Jingiaseng kanungot na preng jongi kibadon kam ya ka jingta ka jong U Blei ngai ngo U Blei lai po snem duna kendiat ngalayo ya ka jingta ka jong U Blei the touch of God. Bangalong kumangalong menta ko ki Samla bait I proclaim ialap ya ka ktien ka jong U Blei ya ka kerteng ka jong U Jisu namar haki pau snem ki balalek no I was touched like Phah Ia Nga. Hagane ka Jingiaseng kanungot na preng jongpi kibadon kam ya ka jingta ka jong U Blei uisaya hadin bola pla ula sha ya ka jingta ka jong U Blei kawai ni ki translation kong uisaya ula sha ya ka jingkanta ka jong U Blei nga translate ya ka ni ka kentin kta namar ka don ka jingya day hado kata habaong kenta kabamot ngi shim ya kano kabaklut bat ngi pendai kalapalong haka kti lani haka kjat haka met ka jong U Breu bat habang ngi shim ya kano kabaklut ngi pendai haka met ka jong U Breu la kumno kan pen kendit yauta ubasya kenta lani ubasya kta. Hagane ka por ka bamenta nga ay ngo U Blei nakabenta jong kane ka Jingiaseng kalabalong kane ka Jingiaseng ka day ka Jingiaseng ka U Blei kwa ban kanta yapi da ka ding ka jong uman sembakot kalabalong kane ka Jingiaseng ka U Blei ong yapi ban penlong yaka ba pinyo snel yakane ka kubor ba uman sem jong U Blei un kta yapi bapin kandit na kajing tia kandit na kajing yotia ringkat bat kani ka pertai haba kren syapang urngau berhem lani yakani ka ding ka bawan na ka duan ka jong U Blei ka jingruai shaman sim kong ai ka ding bneng bakot haman sim baganto habakren syapang urnga berhem nakaduan ka jong utrai ka kren syapang ka ding ka jong U Blei bat ka ding prabangay bit ka benengkong ka banga buhang ne bakata kalong kapen ko nga don ya kene ka sati hagakti ka jonga Balhashwa bangan shim yaka nauni unong tao unong shna yaka ngayo ibaw tang yaka upan kod yaka nga sayo jingmot hangne baka ding ka jong U Blei habaka wan pan hiar haka donot but haka man sim ka jonga but ka jongpi kapan kod yaki sarang baro naka jingmot ka jing prakat naka donot naka man sim ka jongi but ka penlong yangi kibakod sakaway habang ikren syapang gading ikren syapang kajingpen kaladur gajongka hagini kisngi kibaladep kadon kaway kaying barkata kaying kalaplo no kading kalabam do baro bat ngiyo ya ka jingkala kayeng kabaitanat mentala pen kalarenga mentala pen kaladbay the fire will change your life kading urnga berhem nagaduan ka jong utray kan pen kala ya ka jingim ka jongpi manobanong pastor I am ready for the touch ngalong balakre ngalong kabalakre bansyakta U Blei uisaya ha ba ulapla bat umensem jong U Blei uangel jong utrai ulaktayo habakren syapang gading ni krenro syapang kata kabor ban ai kajing saat nakabenta jonga bat nakabenta jongfi hagini kisngi ki bamenta ngakan ma ya ktien ka jong U Blei kabakren nakabenta jongi ki bangai kriat roem shit roem
pilong mem haganega sngi ka bamenta haganega made ka bamenta nga kwa ba pin snow tho ba pilong ki ba kriat haba pis no tho ba pilong ki ba kriat kanega ding ka jung U Blei kan yo ban to haga jingem ka jong pi but kan ai ka jing sai but ka jing hem ban shakri yo try let's say dona preng jong phi ki bawan hagane ka Jingiaseng piong pastor nga tlot nga swai nga daita ngam rhem sho men swang arhem henre ka ne ka ding jong ka jing it blay kam don sho hanga reignite the fire of God tonight menta hagane ka si hagane ka janmet ka ba menta sa shisen nga ong happy pen me sa shisen yakane ka ding jong ka jing it blay but long gibarhem ban shakri yo try kamat ka ba kado bat ka ba saw ka ktien ka jung U Blei kong haba wisaya ula deb ban sha kenta lane ban sha kta how Blei ula yo sngew ya ka sur ka jong U Blei but ula pen ko ngo ha ka sur ka jong U Blei u Isaya habulo yo sngew ya ka sur ka jong U Blei komno pinla ban yo sngew ya ka jing kren ka jong U Blei ngam ong ya ki breu ki baong utrai ukren hanga U Blei ukren hanga em ngong happy ya ka jing kren U Blei na ka ktien ka jong U Blei ngong thus says the word of God kumne ka ong ka ktien U Blei but habo Isaya uyos ngeu ya ka ktien ka jong U Blei uong here I am ngadon hangne ngau nong ialap try nga don hangne ki samla bai mano ki banong try nga don hangne but kani ka kantin nga don hangne parabangay bai ki kon samla kalong ka ba don kam hado kata bon ba gibril kibong ngalayos ngel Bau Blei wong nga ban kala ka bamot henry ngamong try nga don hangne U Blei wong yapi leng ba ka Jingialap ya ka ktien ka jung U Blei pan kot yalade pim ong try nga don hangne pim respond ya ka ktien ka jung U Blei henry Isaya wong ya kiniki contain here I am Lord haba pilayos ngau ya ka ktien ka jung U Blei bat piong nga don hangne pilong ki ba kumno lada day mga menta u samla u barang don kam ya ka jing kala ka bamot ngan ong ya gini ki kantin try nga don hangne u breu u bapen ret yalade hagini ki sngi ka bamenta kaway ni ki jing ki bakraw kalabalong samla kalabalong rangba kalabalong kilong kami kalabalong no breu kade ka jing sarong ka jing pen jongki ya ka donot ka jongki bon snem men swang ane to yafi ka Jingiaseng ka bo shakri jong utrai ialap ya ka ktien ka jong U Blei nga syong bat nga snap usay tanuang yang don't stand. What yang? What let siya kaduan? What kala kabamot? Kadang don kapor? What pankod? Apswa! Kadon ka Jingiale ka bakraw? Hatungan penkongo nem. Hatungan penrit nem. Hagabakado ngong.
Here I am, Lord. Nga yang na jaka ka banga nga syong, nga lech ka duan ka jung utray, da ka jing penret yalade, but nga ngo yo blei, U Blei upenlong yang akumne, yaro yo try. Don na preng jong pi hagane ka Jingiaseng, ki banwan, syaka duan ka jung utray, but our post nem, nado menta banga yang, but ialap hagane ka madan, pin kan mau. By Pastor Wanchwa, ikren yagaway ka kubor, baru Blei ulakta nga, but ngayalap yaga gospel, namar ngong, here I am, I humble myself, nga penrit yalade. Baru Blei ukot nga ba dia fiwang, lagi breu ki jonga, ki bala kot de ka kerteng jonga, kin penrit yalade. Mday ban yalap, kin penrit yalade, mday ban ruai, kin penrit yalade, humility, ka jings ngauret, ka de ka aim jong ka bor. Who will humble himself, herself tonight? Ngadon hang ni try with brokenness. Ktien ka jung U Blei kong, ka jing kanya ka bau try, updiang baru sngaw tanat, ka day ka mensem, bat ka donot ka balwet, kaliway, neki young preacher, wang pastor, what is the secret of power? Ka ka but ka bare, jong ka bor, ka jung U Blei. Udang taray, bangan ong yu degree, jing start, jing tip, and ray nga ong yu kaniki contain humility and brokenness. Ka jing snowret, but ka jing luwet, jong ka donot, ka man same ka jongi, and you will see the power. Bon ki breu ki shakri yo try, de ka donot ka balwet, but ka man same ka bapay. Kibriu kiba shakri yo try, kumbalong Pharisee, banong ngamlong kumutay, ngamlong kumgatay. Ulet nagaduan kalem ga jingerku, one way unong pop, wanga Blei, tuisen nga unong pop. That is brokenness. Katagaday, ka jingluet, jong ka donot, but kamen same. Manoban pendap ya gane gaduan, hagane gapor gabamenta, banong here I am, a broken person. Ngadon hang ni try, ngadang modu isayawang, nga ay tilot. Kajingruay ko ngala ay tilot, bon kinong shakri Blei, kim shemla ay tilot. Tang hagapor Jingiaseng ki ay tilot, andalami ka Jingiaseng kim shem la ay tilot, U Blei udon kam, yakinong ruay ki ba ay tilot, U Blei udon kam, yaki evangelist ki ba ay tilot, U Blei udon kam, yaki banget ki ba ay tilot. Who will say, here I am, Lord? Nga don hang ne try nga lahay tilot ay ki kmat jongpi ay ki score ki jongpi ay ki jingmot ki jongpi ay ki man same ka jongpi ay ki kti ki jongpi ay Lord baro but pin yo ibo try unsa pendon kam yepi la dapinang ban ay tilot. Who will obey the voice of God? Uway! Uban jubab! Yaka sur ka jung U Blei, nagaktin ka jung U Blei, haganegapor gabamenta. U Jisu ong yakiniki contain, wong come to me. All of you, to one hanga, pi baro. Nado ki hep ki baret, ki kon samla, ki longkmi, ki longpa, ki bapang, ki ba shitom, ki ba janjar, wan hanga baro ang Jisu. Mano banong haganiga por gabamenta, try ngadon hangne. Balada pino banong try ngadon hangne.
utrai unkerku yapi, but sakaway kabanga kwabanong, kajing kren kajung U Blei, ka Bible kong, come close to God, and He will come close to you. To one pi shajan U Blei, te unwan shajan jong pi. Manobanong haganiga por gabamenta, ngadon hangnit rai. Ngin ya duai, hagini ki santali ki minute, but nga U Blei un yo ban kerku, yaga jingim ka jongi bara. Ngin dem ye ki kle, haga jing don ringkat ka jung utrai. Let's say don apreng jong fi, kibas ngoto, bauman same jung U Blei lakta ye fi. Nga kwa hagani ka por ban shim, sandali ki minute, ban duai, nakabenta jong fi. Haga jing jar jar jong kani ka por, ngin dem ye ki kle, ban ngin puson. Hato, uman same jung U Blei, ulakta ni em. Yanga. Hallelujah. Aingo yamitrai. Sa sisen par hagani ka por. Kaba me malayo ban kerku U Blei. Yaga jingim ka jongi. But nga duai ko try. Bauman sim jame unkta. Yano re yano. Hagani ka por. Kaba menta. Haga kertengi jung Jisu. Amen. Manona preng jong fi kibong. Pastor nga don kame yaga jing duai. Pilaban yang naki jaka kiba fi pidon. Nga kwa ban duai na kabanta jong fi. Mano kibong pastor nga don kam yaga jing kta ga jung U Blei. Hagane ka Jingiaseng. Nga don kam yaga jing penkhod ka jung utrai. Hagane ka Jingiaseng. Sngoba yang hagi jaka kiba fi pidon. Mano ban yang ningkong hagane ka por. Mano tran kor khuya fi. Samano unkar khuya fi, wan pendapi kan ega duan ka jung utrai, mare menta kloy, namar nganam ay ka jing ruai, hagan ega por ka bamenta, ka ne ka day ka por ka jong pi baru Blei, kito ki bam yang ro wan, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Don na preng jong fi ki ban Petro yanga. Haki yeng ki sem ki jong fi piro pila ban kongo ya ka surga jung U Blei. But ban one show Jisu un kta ya fi. Un kta ya fi. Wan hagane ka por gabamenta. Samano hagane ka Jingiaseng pankloy. Haswa bangan duai. Nga ya fi ka negalat. Hallelujah. Ang try Jisu. Ngawan hakmat jong me. Ubriu ba pop. Briu ka ba pop. Ka ba tlot. Ka ba swai. Ngawan hakmat jong me. Nga pla yikijing palat ki jong abaro. Kta yang atray. Ay bor yang a. Bangan mi na gani ka Jingiaseng. Kabreu ka baklain. Ubreu baklain. Map yaki pop jonga. Pankod yanga. Deka snam ka jome. Ngakular try. Bangan bod yame. Hadu ka bakut. Ka jingim ka jonga. Ngapdiang yame Jisu. Hagaman sim ka jonga. Hagadonod ka jonga. Map yang atray. Penkhod yang deka snam ka jome. Kanrad bayed ngakular bangan bod yame shilenter ka jingim ka jonga. Haga kerteng ka jong Jisu. Amen. Ngan dua ye fi baro haga negapor U Blei yo ban kerku ye fi. Try Jisu nga duai negabenta jong gini kimen sem giba kodor. Gibalawan siya gaduan ga jome ko try be hagane ga por ga bamenta kijing don kam jonki kiba harukom let's say kiba pang kiba shitom ablay ngi palai lord ya ga bor jong ka jingpen khia ga jome da ka bor ka kerteng ka bakot ka jome haga kerteng ga jong Jisu banan Nazareth hallelujah don ko try be kiba tlot kiba swai kiba lawan siya ga duan ga jome ko try be pen shai bor ye ki ko pa I bor
bor ye ki ablay be ide bakin la ban shakri ye me ko jisu be ban ngadwai ko try babha la donna preng jonki ki bawan de ka donot ka ba pat ka baluet ko kanrad be ye rap ye ki ko jisu be nado menta ka me da blay pan kia ye ki donot ki bala mong ki bala pat ki bala pra sop spine ye ki ko jisu ba kodor hagane ka por ka ba menta ba let's say try donro hagane ka por ki kon samla ablay be ki ba trang dik ya ka bor ka jome haga jingim ka jonki ablay bakin la ban yang scam bakin la ban shakri ye me ko try ye kitaro ablay to pensle to ai bor ye ki ko kanrad babha haga kerteng ge jong jisu ngaduai amen ublen kur khu ye fi let chi ki jaka shong bat nganget ki pastor bat kinong yalap ki jongpi bat ki counselor kin yoban ye kendo ye fi haga no go por ublay na ka benta ka buram ka jong amen.